Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong ka channel. Haden jong ka break summit jong ta usnam arjar ar posan. Kebalalong ha Brazil. Berngam utrom raka khajna 10%. Ya kiri ki bakersan ya ka breaks. Namar kilayele persya ya kari Amerika. Kajing berngam utrom kelalong haden kajing penrem jong ka breaks. Ya kajing le terbom ke bedang sian ka US bat ka Israel. Ya ka Iran. Nakaling utrom ulah tho ha ekstra kau jong u. Ha ka ba ulah o. Kano kari kebaladon benta bat ki an jong ka breaks. Ban persya ya kari Amerika. Kan ngat ha ka khajna 10%. Om dan jing map dari leiru. La berten susu utrom. Utrom lah posu sakawe ka pos ha ekstra kau jong u. Ha ka ba ulah o. Baki siti khajana jong ka United States. Baki jingate kular bat kiri ki babun jong ka pertai. On sapha na duka nyotrik ujulai arjar ar posan. Kumban subatai kendian. Ka eka breaks. Ka breaks ka de kaseng balalam kemat daki santeli kiri jong ka pertai. Kentup ka Brazil, ka Russia, ka India, ka China bat ka South Africa. Ladon ruk sakiwe kiri ki balalong dekot ha ka breaks. Kum ka Egypt, ka Ethiopia, ka Indonesia, ka Iran bat ka UAE. Kan ka khajna jong utrom kala kan thubru i ka India. Namar ka India kalalong ka dekot ka bakmat jong ka breaks.